Na ka bynta ki mar ki matai kiba 30 jait, 30 rukom, wan sha ka Mega Expo kaba don hapoh ka madan New Nongstoiñ, kaba la ïaid shait shait mynta. Ki paidbah kiba kwah ban thied ïa ki tiar bapher bapher na kane ka Mega Expo ki lah ban wan noh wut wut, namar mynta ka dang don ka offer kaba biang bha. Ïa kane ka Mega Expo la pynïaid da u Bah B Khonglah, bad na kane ka ïew phi lah ban ïoh naduh ki tiar ïing shat ja, ki sofa set, ki tiar kilan met, ki tiar electronics, ki painting kiba itynnad na kylleng ka ri jong ka pyrthei, ki jaiñ ki nep, ki jingïalehkai khyllung bad kiwei kiwei de. Dei ka 3 HP machine, ka peak dei 6 HP. Kane ka lah ban use haduh continuously 3 hours. Te speed jong kane ka dei 20 kilometer per hour. Ka incline ka dei 20 degree. Te kane don phi lah ban mareh haduh 20 kilometer. Te nangta ka MRP jong kane kan hap ïa phi 1,41,060. Te mynta don discount 20%. Ngi lah ban ai ïa phi 1,12,000. Kane kawei ka pat kham rit. Kane ka dei 2.5 HP. Peak dei 5 HP. Ka lah ban use haduh shi kynta shiteng. Nangta incline don 15 degree. Nangta ka MRP jong kane ka dei 98,518. After discount ngin ai ïa phi 78,000. Ka 2.5 HP, ka peak dei 5 HP. Ka speed jong kane ka dei haduh 18, 18 kilometer per hour. Te phi lah ban use haduh shi kynta shiteng kane ruh. Ka MRP jong kane ka dei 85,084. After discount kan hap ïa phi 68,000. Ka dei 2 HP. Phi lah ban use haduh shi kynta. Nangta kane dei manual incline, kane ym don incline. Kane lai tylli pat don incline, auto incline. Kane manual incline. MRP jong kane ka dei 64,932. After discount ngan ai ïa phi 51,000. For lower body only. Kane phi lah ban peit ka pulse jong phi, ka timing, ka speed, ka calories, ka distance. Nangta kane pedal. Kano phi use, phi lah ban peit ka heartbeat jong phi. Ka MRP jong kane ka dei 30,500. Te after discount ngi lah ban ai ïa phi 26,000. This is hand painting, sir, hand stitch. ये washable है, spray chlorine water, no problem. Paintings all imported, all collection अलग अलग। देखिए, hand stitch, ये hand paintings, oil on canvas with knife, different different size. ये बड़ा size, then छोटा size, सब available है। Last Supper, hand stitch Last Supper, five size available. कहाँ का ये painting? Painting collection. Collection. Painting हम वियतनाम से कलेक्ट करते हैं, मलेशिया से आता है, यूरोप से आता है, इंडिया से है। यहाँ पर फर्स्ट टाइम आए हैं, अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, बहुत बढ़िया। और स्पेशल डिस्काउंट भी कर रहे हैं, जैसे एक्सटेंड हुआ है, डिस्काउंट भी कर रहे हैं। अब दाम 150 से स्टार्ट है, 150 रुपीज से स्टार्ट है, मैक्सिमम 12,500। और स्पेशल ये वाला, this is 12,500. This is the maximum size. Maximum size and Even price. The frame which I am using, ceramic frame, insects free, not wooden, not fiber. I am using ceramic frame, termite proof, very good quality. आएगा वेजिटेबल्स कटिंग करने के लिए, स्लाइस करने के लिए आएगा, finger chips cutting करने के लिए आएगा, ग्राइंडर आएगा चॉपिंग करने के लिए, जूस मेकर आएगा जूस बनाने के लिए, और स्टील आइटम में बहुत सारा किचन प्रोडक्ट आएगा, जो कि बास्केट है, dry fruits cutter है, चॉपिंग बोर्ड है, any item, 85 आइटम आता है हमारे दाम, दाम कैसा है फिर दाम? जी सर? दाम कैसा है? कितना से लेके कितना तक? सबका सर आपका 50 से स्टार्ट है, 50 से लेकर के आपका 1050 का जो 1500 का, जैसे ये पूरा कॉम्बो सेट आता है कटिंग का, लास्ट 1500 है। और इधर स्टील आइटम में आपको सबका अलग अलग प्राइस है, 150, 200, 250, ऐसे करके सबका आएगा। बैक साइड से आपको पीलिंग करेगा और डिजाइन आएगा, skin out and design.